Ka Book Palace ka wanrah sha phi ïa ka kot ïarap ba pura, ka General Studies Paper 1. Pynkieng atiar ïa lade na ka bynta ki competitive exam kum ka MCS, MPS bad kiwei kiwei ki allied services. Katkum ka syllabus ba thymmai tam jong ka MPSC 2022. Phi lah ban ïoh ïa ka na ki dukan kot baroh ha Shillong. Ka mynsiem kitkhia bad tip briew tip Blei. Kular skhem ban shakri hok met bad mynsiem ïa ka Khasi Student Union bad rangbah jong ka. Haba kren ha ka jingïalang pynskhem bad pynbam smai ïa ki nongkitkam ba thymmai jong ka KSU West Jaintia Hills District ha ka 12 tarik u Lber 2022, u Bah Lambokstarwell Marngar, President Rangbah ka KSU Seng Kmie, u la ong ba ka seng KSU ka la kynjoh sha ka jingdap 44 snem ha kane ka 20 tarik mynta u bnai. Hynrei ka seng ka sngew kit ram pat ba dang don bun ki kam ba ki samla kin hap ban ïakhun. U la pynkynmaw ruh ba ïa ka Inner Line Permit la sdang ban dawa naduh u snem 1979. Kumta ka por ka khot ïa ki khun samla ban khlaiñ ka jingmut jingpyrkhat bad kiba don ka mynsiem ïeit ri khnang ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka bha ka miat jong ki imlang sahlang. U Bah Marngar u la ban jur ba kum ki nongïalam seng bhalang ki dei ban ïaid hapdeng ka jinglaitluid, ym ban shah teh shah khum ne shah ïalam bakla, hynrei dei ban leh ïa kaba bha tam ha ka jingshakri bad hadien ka jingjop wat long kiba sngew sarong ne hangamei. Bad kum ki nongïalam ka KSU barabor ki dei ban ïatrei lang bad ki dorbar shnong ha kino kino ki kam babha. Ïa ka jingïalang ha kane ka sngi la pynlong ha Samanlang Pastoral Centre, Bishop House, Lumbih Syntu Ksiar, Mihmyntdu, Jowai, hapoh ka jingpynïaid u samla Daki Shanlang Malang, Assistant Organizing Secretary KSU Seng Kmie, ha ka jingïadon lang u President ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Jaintia, Ma Armius Lipon, u Ri Rangbah na ka thaiñ War Jaintia, Ma Kolmen Poshna, u Doloi ka Elaka Darrang, Ma Perwa Lemba, bad kiwei kiwei ki nongïalam seng bhalang jong ka Ri Lum Jaintia kiba kynthup ïa ka Jaintia Students Unions, ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People. La pynphuh pynphieng shuh shuh ïa kane ka sngi da ka jingshad tynrai na ki khun samla na ka shnong Shangpung bad Wahiajer. Ki nongïalam ka KSU West Jaintia Hills District ki kynthup ïa u President samla Lightphar Sengkrem, Vice President samla Chanbor War, General Secretary samla Leningrad Tariang, Assistant General Secretary samla Balawante Suchiang, samla Praki Hauni Tubru, Education Secretary samla Tengshain Krem, Organizing Secretary Ewan Mi Phawa, Publicity Secretary samla Johi Tariang, Sports Secretary samla Michael Platini Mukhim, Office Secretary samla Leonard Dhar bad samla Eugene Hing, Finance Secretary samla Frankie Papang, Environment and Cultural Secretary samla Love Stevenson Khongla, lem bad ki hynriew ngut ki samla rangbah kiba long kum ki dkhot ka Executive Committee. Te ha kane ka por nga khot lang ïa phi baroh iwei pa iwei ki dkhot jong KSU West Jaintia District Unit ba ngin long shitylli ha kano kano ka bynta, la ha kano kano ka jingïakhun na ka bynta ki mat ki jura jong ka seng, la ka dei hapoh ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei, ngin long tylli, ngi kloi ban mih la ha kano kano ka bynta na ka bynta ka jingïakhun bad ka jaitbynriew. Tang na kine ki ktien kiba khyndiat, mat shaphrang khlur ka ri, im slem ki nongïalam jong KSU West Jaintia District Unit, im slem ki dkhot jong ka KSU West Jaintia District Unit, im slem ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Khublei shihajar nguh, khublei shibun. Ha kine ki sngi man la ka sngi jong pule ka khubor la sdang beit kata ka lyer. Hynrei nga sngewsih ban ong ha man ki rynsan ngan kren ïa kane. Ngim pat don kita ki nongthoh aiñ kiba janai bad ba pura haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Phi kwah ban long ki nongthoh aiñ, phi hap ban nang ban shad jingïathoh bad jingkhawai. Kwah ban long nongthoh aiñ, phi hap ban nang ban ïam ha ka jingjia briew. Sa jop. Kata ka quality jong kita ki lawmaker hapoh ka jylla ka jong ngi. Hynrei ma kren ïa kata ka long jingpyrkhat, ngi sngewduh jingkyrmen. Hynrei ngin ïai long pat ka liang pyrshah kaban ïai kyntur, kaban ïai woh, kaban ïai pynsngew lada ki leh ïa kano kano kaba bakla. Kiba bun lehse kin ong, Nga ju ïohsngew ïa kane ha man ki bynta ba ki seng bhalang ki long ding pynkiang ïa ka imlang sahlang, khamtam ha kata ka roi ka par. Ym tang ki issue bapher bapher kiba kum ki nongïalam seng bhalang ki ju kren. Ngi hap ruh ban kren ïa kaei ka thymmei ba kum ka jaitbynriew ka don ban pynskhem ïa kata ka jingïaleh. President jong ka Synjuk ki Waheh Shnong jong ka Ri Lum Jaintia, nga dang pynkynmaw ïa ka jingïaid jinglong ka thma mynta hapoh Ukhree. Nga dang pule mynne kawei ka khubor ka ong, uwei u nongthoh khubor u la ïeh u khulom, u la buh shuh sha kamera, u la shim ïa ka suloi ban ïakhun. Hato ban ïakhun na bynta ki dawa jong ka jaitbynriew ka dei ka pop? Nga kren ïa kata ka long ha man la ki por ki ju mih bun ki jingkylli jingkynthoh ïa ki samla kiba shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Dei halor kata ka nongrim nga ju kren barabor ïa ki samla. Wat ñiew katno phew tylli ki snem phin im ha ka sla jong ka pyrthei. Ñiew katno tylli ki kam phi la leh na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. 50 tylli ki snem ki la ïaid kum ka jylla. Hangno phin ïohi kita ki policy kiba biang kiban ïatei ïa ka jaitbynriew, ïa ki samla wad kam wad jam bad ki samla pule hapoh jong ka jylla ka jong ngi? Ñiew katno tylli ki medical college ki la don hapoh ka jylla ka jong ngi? Kumba nga kren ha kawei ka jingïalang hapoh East Jaintia, kane ka East bad ka West, lei lei nga ong ba ka dei ka khun kaba ju pynmih bun ma ka khajna na bynta ka sorkar. Aïu ka sorkar ka la leh ïa kane ka dong bad ka thaiñ baroh kawei? Ki jaka pule, jaka sumar. Hynrei nga sngew ban ong ïa phi ki samla, da ba burom ïa baroh ki nongshong seng bhalang ha kajuh ka thong, ha kajuh ka lama, ha kajuh ka jingmut jingpyrkhat, pyrkhat kaei ba bha tam, ïoh phin pynsngew, phin long ki nongpynsawa na bynta ka jingbit jingbiang, ym tang ïa ka mynta, hynrei ïa ka pateng ka ban sa wan lashai bad lashai. Kyrpang ïa ki samla ki thymmai phin shim ha kine ki sngi. Kaei te ki issue ki mat kiba phi hap ban kren hangne shakhmat. Kumba la pynjah kita jingbit jingbiang jong ki samla pule, ka koit ka khiah ha baroh ki liang. Hynrei nga shu kwah ban ong ïa kane kawei ka mat. Pyrkhat lypa bad wad ïa kane ka jingshisha kaba ki samla ki ju pynnud, ki ju pynsngew na kane ka dong ka thaiñ kiba dei kynduh. Kylleng sawdong ki ong, ym dei tang hapoh MPSC ngim shaniah shuh, hynrei wat ki DSC ruh ngim ju shaniah shuh jingthung kam thung jam. Phi jan baroh MLA, phi jan MDC, phin ïoh kam. Buh ïa ka thong phi ki samla ban rat ban khong ïa kum kita. Ai ba ka long khuid ka long suba, ba dei tang kita kiba tbit, kiba pynshitom, ba dei hok ban ïoh, kan ïoh. Ngi dei ban pynkut noh ïa ka dei jingrung ka jingkhang nadien bad tang beit khublei kti na khrum jong ka miej. Pang ki jingmut jingpyrkhat ba ngi sngew phai sha ki samla ba long kum kata ka lynti. Hynrei ngin ïai long ma ngi phi ki samla ban pynbor kata. Nga ju kren barabor tang ka KSU marwei kan ym lah. Ngim dei ban koh. Ngi donkam ïa baroh jingtlang ki samla kiwei pat ki bun seng bhalang. Naduh ki synjuk ki nongshong shnong wat ki nongtrei kam sorkar ruh ngi donkam ka jingtreilang. Lada ngi kwah, lada ngi don kata ka jingmut ba skhem, la uwei pa uwei u don ïa kata ka thong ba ngi kwah ban rat ryngkhong ïa kane ka jingsniew ka bamsap ka bampong kaba pyntroit ha ka synshar khadar. Ka dei ka por ba wat kita nongtrei sorkar ruh kin mih shakhmat ban ïasnoh kti lang. Em i kam ki nongshim bynta ha ki le tylli ki snem ha ka shi term. Kata u ong tynne ha kane ka nohphai ha kane ka sngi, ha ryngkat ki paralok seng bhalang, em i kajuh ka thong. Ïa u burom nga ïa pher ha ki policy treikam. Bad ka mat ka jura ki em i. Ïa u burom ïa ka payu nongïalam na FKJGP, JSU, em i kajuh ka thong. Bad kajuh ka mat ka jura em i ba la jong ka riti treikam. Hynrei mem pher i te man kam shi payu ha ka kam. Lei mynta u ïeng rangbah ïa u ïada ïa ka ri wa jai pyrshang i.